Ka seng HANM South West Khasi Hills District ryngkat bad ki dkhot ka Ranikor Circle bad ka Kalong Unit jong ka Langrin Syiemship hapoh ka jingïalam u Lambokstar Marwein, President ka HANM jong ka South West Khasi Hills. Ha ka 30 tarik u Nailur 2022, ki la hiar jurip ka Coke Factory kaba don ha ka shnong Nongjri ha ka district South West Khasi Hills, kaba la ïaid shaphrang ka jingtrei bad kaba la jan dep. Ha kane ka sngi ki dkhot ka HANM ki la ïoh ban khang bad pynsangeh ïa kane ka karkhana bad ki la beh noh ïa ki briew ki bym dei ki trai jylla kiba don haduh kumba 50 ngut eiei, kiba la phah noh ïa ki khlem da shoh ne pynmynsaw ïa ki. Haba ïakren bad u Bah Lamphrang Kharbani, u President ka HANM Seng Kmie, u la ong ba ka seng da ka jingsngewkhia ka la phah ïa kine ki nongïalam jong ki lai tylli ki shnat treikam ban leit ban phah mih noh ïa kine ki briew ki bym dei ki trai jylla kiba wan shna be-aiñ ïa kane ka Coke Factory ha Nongjri. U la ong ba ka jingwan jong kine ki Coke Factory kan sa pynjot bad pynsniew dur ïa ka mariang bad kan sa ktah ruh ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong kane ka thaiñ. U la ong ba nalor kane, u la ong ruh ba kaba kham ma bad kaba kham mynsaw shuh shuh ka long ba kane ka jaka kan sa kylla long ka jaka buhai shnong jong ki briew ki bym dei ki trai jylla bad kiban ha Bangladesh ruh kumjuh, ha kaba ka jingrah bor bad ka jinglute kan sa jur biang ha kane ka thaiñ. U la ong ruh ba ka seng ka maham ïa kino kino kiba khwan myntoi bad leh benami khlem da pyrkhat ïa ka ïap ka im jong u paidbah. U la bynrap ruh ba lada kim sngap bad ki leh pyrshah, ka seng kan sa hiar na ka Seng Kmie ban pynpra ïa kane ka Coke Factory, kumjuh ruh ban kyndang naphang ïa ki Coke Factory kiba don ha ka jylla. वो एक साइड में हो जाओ ना, एक साइड में गाड़ी के पास में उधर में। এইটো চিটি और NOC forest clearance है और এইটো आपका सिंगल विंडो है। सिर्फ এইটো। डॉक्यूमेंट। और बाकी नहीं है? हैं? और नहीं है? नहीं, यहाँ का एक चीज का चार ही डॉक्यूमेंट है यहाँ का। महावीर तो सिर्फ काम देखता है वो, महावीर भाई। कौन मालिक भाई इधर? बानाजीकर, बानाजीकर। बानाजीकर। हाँ, बानाजीकर। मतलब खसिया? एमएलए। हाँ, बानाजीकर एमएलए सलांग। दिखाओ कार्ड। सबको बोल दो प्रेम जी, अपना अपना। Shane, nga pat bna ei ei, shaphang leh kumno, ïaid kumno, tang nga tang shu wan ban peit hangne. 75 crore vaccine. Te u Jikur pat de ha kano ka dur batai ïa phi shuwa ban phi wan join ïa kane ka kam. Namar ba la tip skhem ba baroh ki paidbah kiba phi trei ïa kane ka kam, namar ba phi la ïohi ba baroh ki paidbah ki ïa phi ki paidbah hangne ki pyrshah ïa kane ka factory. Kam hai wo. Hynrei ka ïoh pat de ka message ba u Jikur ïa phi u ai ba haba phi don hangne u la pynshet ïa phi ïa kane ka kam, namar ba baroh kine ki seng bhalang.